Hadian ka Chingpao ka Chingtho na Meghalaya Users Forum, siya ka Anti-Drugs and Prohibition Council ka Assam, Department of Social Justice and Empowerment, but siya ka Association of Drug Rehabilitation Council, bantokit halor ka Chingkano, ba yap arngut ki samla kasi, hakarkom ka bomshay ki Drug Rehabilitation Center ha Assam, sangut ki samla, blalay siya sumar ban laj na jingkerni di drug, hakite ki Rehab Center, hakisnam arja arfuway terter, kilami isyakmat ban keno persya, baga don ka Chingsyak ban benye ki hakite ki center. Haka arflay trek unai wiang arca arpsaw, rengkat kinik samla le don langru de nongelam ka forum, bakuntup iba bari karmal ki General Secretary lem ki dikhot, haka bagi lakeno, bagi take center bela tip kerteng kum ka Better Living Wellness Foundation Mangaldai, baka Alive Again Foundation, la day try du ba arup cirel pasa, lembat ki bedai kambat u. Kinik samla ki beli syak sumar badi kendo kambat ba arup, kila keno bagi syak syok syadat dusman ki bor penia ki take center, bada kecaka bakin syak sumar ban koj, ki mat penban shibun ki jinge. Kila ong bakar komle eki kalong persyak eka hok long brio man brio, bak jingle ki bor penia, kalong taman yok kecet pisah ki long yeng ceng ki bapak sumar ban laj now drop. Te ngan te treatment center kadi haus nam aja apwe mangale. Te ka tu ka por ka tu ka treatment center kam pat de keteng Alive Again. Kadang ai keteng God's Grace. Te tu ka por partner jong ul dang di the way. Te ngan ale ang tu namar ba ya sngoba de jong tau arop is khat chiku. Ni de jong u tengi song sky ni dan para kasih dia. Te la po yang te kalau man kumwe. Ki brio ki basa ang tu ki lais ne ya. Ki utu partner jong u lais ne ya. Dari bom dan tu partner jong u dan bepek ya. Okay. Te hendeu banai ngasa ang tu. Te sisian lu kampat judan kata ka one on one counseling mat nga. Sisian lu kampat judan. In fact ngadi manga ba sim class. Ya boro ngai la dia ngali ang tu balik bangan syak sumari la dia. Tama manga ngah ban sim class ya boro. Te long and ngala bun ki treatment centers bangan asa. Ki di tough treatment centers mah. Tama hang tu hi bangan asa nga kalong inhumane treatment. Nga kuat kando counselor ngala ong tasi nga dan kamu kan yefi waktu nama hadin si benai hadin arbenai aku akan kan phone si yang nama hadin si benai arbenai in fact ngali na yang kila mulu man sawi nga hadin lai benai kemu man sawi nga te kumno ki manipulate nga ki ong to me sa sini nga tajing bhaju me I service sini ta me aku ale sale hakaski bang aku ban let pre after 4 5 months kumta ngapan phone ngomang phone si yang ba aku ban no si yang hadin ko tu ang kham issue do taw ado pasa hadin si benai de abra hadu kalong as tu ba umpat kwa yang abangan le siang te kalong very inhumane kalong forceful hang tu kadang bit tang kita ki lightly kamera hang ta big room gidan komba kan no na tan lai pose of hongot bagi sa hang ta kat ni space kat kan mat jonga space bagi ni thia hang ta te ka bam kambiang kambiang ra te ki dan mo ba shit let test kum to tama most of the times pede dari badan ba complain about regarding health long ki brush it away te long kim take it seriously in fact ki bon ki parlok jonga ki bala ki basa lang bat ngang to poru bat ki dan ki wan hadien jonga ru mga lai thu pa si bargain ki dan ki bala shu klat kum to because of negligence hado kata kaput kapoi ba hadu uyap hasenta te hatu kapor ngaru nampak da biang bahai la dia nampak da stable bahai la dia mangan one forward ru nampak don kata ka yute te menta bang yo kan ka opportunity especially ngai i ka news ba iklat arut ki khna mo te way you klat to Alive Again the way you klat to Better Living Wellness Foundation te menta ki klat kumno ngam te ya tama if there was foul play or not ngam te ya kata tama as rehab in charge as a center authority kini benda nang kita responsibility dan pet kena under their care no matter what it is dari bu klat siya kata heart attack ru kumbaki ong ru tama kini benlong answerable kanya kata why are people dying in their centers kan yang ate ngam jutep ya kata namar ba yang jing siya ngaru ngalit through way polok jonga bela sa teng depan ta te usikar ni mo ba email jonga about monetary things kan te kumtai ngam maybe approximately 10 to 15 gerta ngampat tiknar mo ngasu thu mo long ngarung alasa tough treatment centers mo alasa tough treatment centers tama ka treatment hi bangayo ang thi kalong
very much long bangamla men kletcho te bangamla ben kletcho ba tentang dalam da berkat ya ya ki kena ki lakwa ben kran dan kwa ben kran phone shi unong bai ba oh ni yang jome pat kwa ben kran ni me tama trut kalong dukumai ka trut kalong dukumai ni yang ki kwa ben kran tama ma long play both ways te both ways play ya ki bahing jung iru manipulate yang iru manipulate te bon sien ru am mangite bang la song khoi man ta ken ni te ba ni la ban song khoi tang nam ta kan ni ka NA meeting room ma te hang thia pa de kim ju encourage te ka ta kan meeting room kim ju encourage ra te what is the meaning of that ken ko ban clear ka what is the meaning of that number ba da fi encourage meeting room no fitting hi song khoi na khna yo ki man sho it's all number ba when at the end of the day the feedback it's all because of monetary gain. It's all because of monetary gain, nothing else. Patient ulong kumno ka badang wan kapisa nile kibon basi wan man complain nga sa siya tate kibon ha man complain nga wat manenru idan iwe di bahiyang jang tai we kna badang don stige menta te yong na ba ngasong kuslai ni umtai na marba sisino ang panjio kan phone mentala jan don sto bana na do February la don sto te sino panjio kan phone te kolong kumno te Shwaba namar bangate long nama bangla asa hantu te ngatep ngatep lot kumno ki penyat kumno ki yu ngatep lot kidan ki khna perkhat kilet rehabilitation center te nang to na kimsa rehabilitation center ru kisa hayeng ju why treatment hayeng ju why treatment ben khoi ka jakhia jing so kidan ki khna be rum kita ki ti long ni shi yo duties be na ka jong te dan ben khoi ke dan ben khoi ke te kata da perkhat ima filong kata is it related to addiction say kata wa ngi let yang the na bang ngi sto ngi dan ka jingpang ngi su thu bang dan kam jingra te long ka sengru try ha ka jing mam tep jong ki pha ki khna shthie with all the good intentions sai ma te ka seng ka tep pade ba ja yu po long kata long try ka sengru sha mislead nama ba what ki bahing bahasam jungi shamas lead bahing bahasam jungi ki mot ba oh everything is fine kabiang dot so plus don we kena ruba basa ha long di number jungi kan tu ta pada long I could not get a hold of him ajing sha ma u yu lao come forward wang bala aja mta dan yang ki evidence kadiat kadang we dor aim tu te dan u we na ki long mut ben come forward te sama long hangdak no pdean tempat yo kan tu ayu kan nga tenga state treatment center anda jong ni ba kumo aruk pasa po bangarang sa state 3 months te nga biang mo as nga ki sendor siyeng dat nang ta hoy nga bakala mo kum jinong brief namar bangam poi sa ka dakhar to mo ngam ju nga tenga kumpet lap pet nang ta ki obat ki lam biang state center bangsa sati anda jong tu ciku kan hantu ngapoi hantu sengi ki ngasabat te kitit ini kitit palat kum ki merat ki treat ini kalong kum palaong iba jeri mo inhuman act ki show alai kenta te upai bro kedia andriu nyu teli upai bro upai tu PPC pipe ki bom mingi duto te ki bona ka ki jingja baja mo hante ki long mistreated mo ini ke kambiang kumpalaong iba jeri mdon ta ka counseling mdon dai ta ki doctors mdon dai ta ki proper classes ini te na yeng da ki phone yang dang aku akran si kumpalaong iba jeri te dangar ngal aku akran na don new prabnai ngare nga saset kumbakat saw na manipulate bichi jonga wong be imenga bang 4 biang hadu inda one surprise hi imenga stay sawan pelat no lawan ru kata dang ong biang sisin bu susisnam ime ipe ya ka condition jonga bangam long su bang la rai ko nakada in song long su ngi hab yalam no yuni Pisa aus na biyu shiti 2021 oi pisa shong pili sa shwin ngapoy sa mga hadin sa poy jeri te ilat close jeri te bangalai tu nang thiem dire nakadaw jong u banga khoi di nakadaw jong kini ki member badon hani ngan sak la man chung khoi ndre ka tu ka jingja kala kata nga mentally emotionally but psychologically hadu mental kan kala akta
long dah kan mau em kum tu dangai I kini kena basa bom ngasit kwa mu ban mi sakmat bangan keren ke balaja yang ngaru tambang am donte no ngan ya thu untuk apa bang mi pat awai ngal share ke experience nga bat I bat hayeng sem ki ang tom le klat no ma tam la don hayeng menta apa bangayo kalarem kwa de bangan mi sakmat bangan keren kenang kitu ki barang don sapo kidum sya kan bakin le kum tai kum baja yang ngaru ma namar ke baja stiam ongil asa treat palat kimran kabam kambiang ke kambiang ka jakasum kambiang ka kambiang mi seki knyang ke dan ding sumar chuai ki dawai klumar pentak klumar tip su ke kanon poing sing la rai kho meru ong yang apai me sethi bangan sumar ne tip porman phai la long kum me la rai kho man kum sieng la long kum se kata te ngam pabadang dan siti ngam tip hadu dang la mi sabar ki ong nga tengah sa pick up mo ki parba ki one pick up ki pan arfu hajar yang kumta Arfuwe. ho by pick up ta bas one shao hapsiu suka monthly bade khatsan hajar sai kumta yang every month upan mi kapisa kambiang re ke pad yang iste ka classes sur kambiang adu ka bam ka dir kambiang unjudan hire ha ka treatment center bagin bangidon mengi idon tang para khana abi kumtu badadan tang wi partner ju bade hintai should wan tang tu baru menjuan dari sisin du dawan sisin hadin lai bena wan sisin si bena kum tawan dawan du umpet reng keren de lalong filong kumno fi biang kabam ndan la kata suan susong be ti office jong u budan ada pula len lengi ong ngi kwa kata jidon de perbala discharge pat mi ki bill ki ba bangapan kita ki extra wat mangampan tu ki don kita ki bil hadu imengai lingo yang kumno kumta haba ikli yang ari yang misit yo kini ki ekstra ngong am jiyo man makapan am jiyo reste ka bil ka don ben lai hajar dia ngaru ngadi u khana badan kani ka jingpang kerni mo ngadi khana badi drugs menchwa dia ha usnam arhajar arpuwe te ki lairai na yeng an kade ka rai ka jongaru shimet ba nganlet no sha ka jila asam ken ban yo ya kata ka jing sumar mo de kum ubreu te long ngaladan ken kita ki jing mot jong la jong ki expectations mo ba ka rehab namar ngam pa jupoi te rehab men no menoro kadika first treatment jonga house nam arhajar arpuai te long la bu ken kita ki expectations ba ka rehab kan long kom ni kindon ki doctors kindon ki nurse mo don ki jaka yele kai am belong long ki physical curricular activities kum kito mo tela dan kan kum kita ki expectations so utu breu am uba ajing sumar yang aru utau de bana shilong hi u kerteng u arop jerial pasa kata di full name jong u perbu phone ya I mei jongar u ong badan lot kita baro don ki nurse don ki doctors don jaka le kai don swimming pool don gym baro te ngapat daka jingkermen ken daka jingkemen bayo snow kata ka jingkermen ba ngan yo ka jing embathmai mo ngan kalano te ngalet bet daka bakhut men sim bet te tangba dala poi pat chete shaka jilla asam kalong daka khongpong ho kata ka rehab center kam longshu kum ka rehab center kalong kum ka kudam kum ba tap pan kum tu am yangi ki adek sru ki khna sha tap bet kum tu akhle lang bat ki brio bana Assam but ki brio na Meghalaya kan dia personally I really hate the person for what he has done ke ka bola le yang kani ke ka bangan nya thu epi ka personal first hand experience yang ama dia my perspective towards that person ru kalong komni kan a peddler and Arab Jerial Pasa the only difference is that u peddler u khai drugs u arop pasa u khai ya kinong di drugs nani na po jilla Meghalaya ki khna khasi sha Assam kumta long kum middleman ken shushim commission bet kumtu shubam bet kapisa jong ki kme pa jong kini ki khna ken nani na ka sorshilong Meghalaya mo ti na sha sho ru shatai lai sen na sha sho lai sen she sen ba pet ngarang shupoi for the first time ti so ngayu I baka jaka ka long kum tu sha set kum sha set so sa sha Assam ru ka diga jaka ka bashet
ti saka jingshet ru kawai mbiang ki fan mbiang ki AC mdan hira chu hakawai ka hall room kam bam da he hi ka hall room ru utap ndo pho nyo pho ngot ki khna te tang na ka jings app tang na ka jingshet ka lamwer ken ka kli ru mano hi breu yu hi am in his right state of mind banjo banchong kata ka jaka mdan hi mano ru te kumta ken te ngayele benya pet ki yo bat yanga te tu don so way ba don lang bat nga ba pet lang tu bedang sudap kran mentan te yo bat ken yangi mo ni la poi hadu hapo jorabat ki bat biang yangi ki alam biang ki show ken yangi kumba shi pongot e ki show yangi ki don lang ki staff jong kata ka center ru te tu arop jerial pasar ru show lang yanga te de ki kenta kata dik ka sen ka baningkong ken te ka sen ka baar pat imat kum uturu ulang de ubrehi ula bo shon te bangale to bangale ban padam sang ong ru bangan dalat nang ne ngan se report shiki pulet shiki authorities am concerned regarding kanika treatment center te katkum ka SOP jong ka Assam ru standard operating procedures ka we ka euro kem follow ra ki break lot baro habade ben bo tang lai pusan ngot ki bo khandai pho nro pho nyo pho ngot ki patients kumta jaka thiaru umbyang ra kata ke infrastructure am badan ro pho nyo pho ngot ki khna ka bathroom ka dan tang ka wei ka jaka let shabar let pen khana ka dan tang ka wei te as you can imagine kumnong ni manage kumnong ni em kum kata ka jaka sa ka bamru ka long bit very bad long most of the patients basa ang 2 kilong malnourished yo betang ka jau dai pan ka do shi sen shi benai te kumta ken te and then ki don ki utu arup pasar aru usa hajan jong ka center hi te udan ka yeng wai hang ta hajan yeng te ki don ki khna bana po rehab u yalam she yeng te bansa ban pentre nokor kum ki mrau gen pentre te ka jakathia jong kita le te even worse uta uri kso hayeng jong la jong am khatsan kan reu teli penthia lang bat kita ki kso hamadan ho yela jong usu shong be ya kamera spet phone shule ke baro kila tablet kita ki khna kita ru bapli ki balet sumar hi sapo jela asam gen tam ki sa le pen ban kum ta ki pha sa tiar pha sa jan jong udan ma u bat kalok pha sa lang jong kita argot ru jong kalok ru kita ki khna ki banasha yu ki khna khasi hi te ki hapsa jan jong kata kalok jong ki khon jong tau ba pasa ru te ngiru hapo center kumta hi no proper classes no proper therapy done proper sessions ulong kum claim bo de counselor she sen ru pajuai one on one counseling session yang aru menno and medical facilities le kalong very long no proper pathetic no proper medical facilities at all but na pangru ki shu ai dawai lamwer bet kum to dawai ru ki ai pet ladi ki khna hi bamdan knowledge nothing ki drug addicts ki taru shu yala uta uba pasa le juwan hera sha center one chi sen arbanai chi sen lai banai kum ta te nga sha set hang ta arsnam against my will ka taru mo na yeng ru sha re ba kinwan kendo yanga u long maham bet sha re ki tedot ban wan kendo yanga na you can chapo asam na yeng te hoi uset yanga hadu arpu lai banai hanta against my will ka condition jonga kala long bet kum utu siet bet bastang la long bet kum to I was totally malnourished hadin check up ru kem yalam dawai ru ki spen bam de ki painkillers ki etang manchu suppress ya ka you ki jing tha jong ka kti ka kejat am namar ngala yo pang hadin ngan satip ken hadin dang la poi bang shilong te dang la poi hayeng ka condition jonga kala long very bad am long hadu ba na yeng kila lap kama ki alam yang asha Bethany Hospital ken hangta after 2 years ngan setep bang adon TB te hakata rehab center for 14-16 months I have been living with tuberculosis kala long kumta ken te ngayo sngoru ba ki ka khubor ba mo dan ki khna ki baklat ha ka center ba penyat ma uhi te menchuaru la judan ta usonam di parlok jonga hi utaru bese thialang bat nga utaru kichu neglect bet kum to
Kiyo ite baka health condition jong u kala nang her am wala katar ki sengap laka sengap bet. Hadu da itu ba au ni knam ilong shu ki shualam ken formality support hospital. Hoi. Dia kalong very long kalong ke bas ngosi mo ba hadu mentaru ki dangdang ki kena kasi ki kemi ki kpa ki bamtep bapli ka jingsiu te hot ka jingsiu nga keli bet ngate na yeng kat no why first month pick up hadin balik test and all that for the first month ushem komba 27,000 the following months pat ushem komba 15 the 16 kumta dangdang sa ki transactions hadu mentaro nomor mentat pertai mentat te digital shu GP bet hot dangdang sa kita ki transactions ru ting 12,000 ting personal expenses am jonga kum ni shidyo kum ki biscuit ki coffee ki a mi hap re bat ka ka bangi yo hot ka bill ka poish 1000 ngapak ngakan mau bangayo tang biscuit ar paket lai paket ka taru tang sisen arsin ka bill personal expenses ki poi hadu kata san 1000 kumta jing yo pat long tangom tai si paket biscuit ar paket kum tai ngar ngapoi haus nam arajar ar kuwai stay ti long yalam na yeng kan ti long mga kwa mangaru ti por poi stay por me kren bot u ti ngong moi u pangam kwa sa slam ti ong nga minimum is 6 months ti ngong ato 6 months sangat sa laksa ti hadin tau ong toto kabyang ti la dap nang ta pade tanga syong hata sentar ti hadin arbanai tam jan lai banai ti poisi jong u tengah padang ong poisi jong u te yo kham suk mo banyak sa sentar ma balai bun kacaka thia kacaka dem ru mbyang ti la poisi jong u ti si sngi arsi te pen shomi kum to kan petrai ra ti hadin stayo em to dala sabat u ti sedang kan ban pha kam pha e ta ka pha kam rumut ka bam don limit shot deh non stop bet nadu step marsen khe da khiru umde bang bas kersiu daga iu daga si ka sang wi tem yang ikna sahabat du kan ti halor kata ti dala kim step pentri ka bam ka di ru mbyang ka por ka jasngi dang yo bang hadu kin riu nyo baje ka jamiat hap iu hadu do la bam u ki baje ar baje do la ada blakai popji ting se bam dinner kalau mikum taman man kasngi ti hadian kat ni kat tu pada long balasa stay tengaru ngala stang mentat kan iu mah ti yo keren siang tong ongai iu pa kan amla sa ju chani onga wan tan ru banai nun ta sa set sa sini mah ti payo ato ya sha la sha me pendep tang sistem to to ti sa be hang ta ti ka thia ka dem ru mbyang thia bi bakik so ta kamera ka umpi hang to ka so hang to ski knyang khap ski a te skai soru adu ki arpo lai tali sori yala jong te umlei ai kalok ru shu adar ben jing thia hapen biang damla pen biang sha tem si bet man ga singi ha te hadin nang tu kani ka tu tengar nga asang that te long dala thlia kam palam to ngam jule shuken me shu tenga poisa sha pick up ni jong u pick up di temen bateri du Pak Bijay wan pick up room ni bang wan pick up wan suan khon bete wan le ka bor tengah pada te wan le ka bor tengah ngam pen i ben mo ngam tapi kuat te le ngar ngam ban jorong khati be ikan nama bu mut kan rup tapi mo ti hadin nang tu ngam perkhat ngam tengah melali kamar pengadon kini ke Jakarta tengah melak ban li powerless tengah penjam no wan ngaki sim kipla push this bo alive again naga Grace Foundation nomor perbukian pick up yang ngaru ngong yu ngong ba phone yu tu ajaral yu pasa ngong phone yu ngawan nang ni na po Grace Foundation dengan lep nang ni mo yung am don kam kini ka phone ru tereng tu ki lam stage alive again po lam stage alive again ti ngasa stay hadin kan ni ka tu benai bla sa badu kan badu puniu ba pasa ni cuku ti poi chatei ru long sha pha sat pan khana sha tu te ti hadin kan ni kat tu pada long bala sa stay kum tu ti don yang ki khana ki phat stay ti ki don we phat ti por bajai ki khana ba sha sho ru bang sangut tengah ngadon gan ngarang sa stay ko por ngai bi ki bom ni ki tu khana adu bapli
ka met jongki kala pat lot hadu kala long senam jebok te hadian suki kala perum bepli tang bikin tiak kin dam kin la ki bom pi palat banyo third degree torture te ba syok ki pulut kislah kejan taruh kin da bom di ba ong bom na jorong jan penlau ka jan khoj bom la de bom way lawan bro simit syuk sawi kita thlop yat way la let la bom kilas new mood la let la way la bom kum ta ben don so try ba ya try le lang kani ka partnership new chiku new ba pasau ne uya dom silong uya surat silong unwan unra bidu tu pipe BBC pipe sting unwan room be stu spo ka don ka schedule room te ka hall room be don ki kena unwan room un spet be no be ibang un sukhat climb down swing man te yakata ka jingle jong kita ka bam so ya hap ken namar ba ngi le stay na yeng kidang bon ngi sat ka jing sok ma ka bam ka di biang nem biang da poi pade stay sha torture sha le kumno shu em ada jing air lanun sha shot lanun sha bom tem do bhamut te biang do la snimut do la shuan la shtiet be kat bomon te long sapor ba syo banjai kan ni ba klat kini kena rungot ru tu bajai kini kena bala adab ba klat stay langot ru ngang rang don stay te porbeja kita arngot ba porbe ki klat ru kumu tau try bu la shinti ta kena te long udi banit be ma banit satu ke center andai ne banit kumu tau try banit ban pet beli ja you long nakadau you ka jam ni ngang rang sabot phai nga banit sha tu ka jaka baja yala dia usong be hiang pet tikum tu jaj breu te mot ba yang ni kena ba let nang ni te mot mdei su balik sumar balik la shlong bet kala long ba let ni let stay tang ban su long man su pen sarwa kai ka pisa te bun em jak po mo bun yo em ba he takadau ken long ngiru ngim stana no ban yo sngoban man ka por bakan ja si ja kum ni ti long begini bajaman hakaniru try banong machu hakdak wan chu khalat arngut kena te kamdei phi ba ong ba kindon da kata ka jingpang ban yo hat attack ban yap way nagawe santar ni way skwe ma kalong ta te takadau de ban le phi ni jat breum de ban island undang ya sakhmat kenya kani ka kam baule amar ba umdon te kata ka banong ba usimti tangba gladep simti pada ulah sulet ulah subret bi ngi sakajaka ba udi ban bu ya lo jong pada juan ban pen wa IT bi ki brio stay ban pet dai ka baja po rum te Kalau jinlut jong pi nam to sa che. ya ka jinglot te long ngam jukli kan hayang tangba long ngaru ngalet stay na mata kan riu banai masya set stay haduk han riu banai kataru haduk ba ipai la lap kathat je ba man ka po da phone da ong pha na yu khun ong bamlong ana ompat biang ka khlie kum tam ta ti hadu hadian bai ong am dompat biang ka khlie rum le pha no yu namar ba ngir ni mla shu ma mla pot bormet shu ti hadian ong tu gen sapha bala bos hoi por bangadon chatei ngasa khan ri banai ngamtep bangadon ta ka jingpang hepatitis C na kabi de ngandalawan sa shlong ti alita support care masalah bangadon ta hepatitis C bat kabi long por bang sa stay kiwan kile kata test ki ngam tep ngadon jingpang yu Nakaliang bari ulong bak jimbam biang korkom sumar hakitik center kelawan rak ke jinge pat bon keliong yang kim kwa ban mi syakmat ban keren ne kecing sisa ulong baik ba didrok lakhan ben kat badang em ba ndelayap ru ki bahiyang cungki kim kwa ban pun kam syu ulong menaksiti bla thor ka forum keladon ka kunhuan ka bla curip hakitik center ba la penisha ba ka dor ba syabam sangut kisamla la penisha ba ka dai ha alive again foundation center shawan pois tu guys tiba thok ma dang hakini ki banai ki bla le dung ai ba tu ka jing ya kem mi ki khna jongi ka jing ya pha ki tu ki khna se tu ki rehab ngaladon ni ki jing chon khmat namar nga tip ka story ka i ka bajia hang tu po rehab tamba wala ka taru ha jing long brio tu ngong yo le sin da la pha de ki seng te tharai kan don ka jing kala ma re i bom hadu manta da i bom i don hi jing kala kemudian tu nak cawangan pois tu satu ka siti tu ba arup pasa
ula long kumu dalal jong kini ki rehab ke badon sa Guwahati nakani ka jingpla jong kini samla rong atip ba nadu mencuahi si pangka rehab lo ai kerteng ka God Grace Foundation endala abut nam ka we ka kerteng u change no sigi alive again te ladangim te lakam mentar rong atip bakat lasem arbanai lai banai lo seibiang sergi we ki kerteng baru ka jing kibun ki yu wada menmit ara mentah ki armit lai mit ru kibun ki long keme ki bafon ki men kan thei ki bafon jong tu kina ki bong kat no ka jing sha diman tu ba pasa kan tu sha dei tang dalal kumbong iba jari ngam tip sha baka seng tip nem tip butu de unong use ya ki drakadek ki dei kum kitu ki basim kabui ki khna yangi ki ba ya balong kum ngi bakin kamai pisai la de talong kalong ka aka ke basusi bani gitu namar ba sisen ba poi hejing sumar namar ngai la di te hejing sumar ngadon bok ngapoi jaka sumar ke ba kambiang ke ba don hanong ba shlong te long ayo ka jing sumar klam kanu ke jing ken te kalong ke aka ke ba stunat yang andre hakini ki armit laimit hi ngada syong melung marwe ngada sngo ngada ong hi hayeng wat iki bahayeng basem wat dai ki perlok mangakren ngong pleng hakini ka imlang salang jongi ki bariu ki dang don hok ki ba peniak beriu dang don hok pleng ka hok jongi ki dang jongi ki badidrak se pleng don bok slai kadon ru ka menem step le kalong ru ka jing du mensiem yang namar ba tang syukim step nglayo itu ka statement na kitu ki artli ki yeng jong kitu ki arngut khna ba kile ekni ke halor ke jing tip jong ki long ki saikti no ken kumto amli le ngala ban suthu namar ba wat da ime jonga wat di ki bahing basem jonga ru tharai bandar dei ngau khna badang di tharai kitong ba hiu la penjenjar ka tu la di mentang dal ayap ru penjar sakan ni kan bun sakan ni ke ngatip him don hi ban ya sa ka hok jongi kan henry kumngi ki ba ya lang ba nang ni ngitip ka hok badang ni long kumnu ngi don ka hok takadaw ngin du mensem ngai ngu ru bakiwan syakmat kini khna ki phone ki ong bangi ngin ai ka jing pla jongi ya ke ke bangi sale ha tu ka rehab te halor ka tu ka siti namar ngatip ba ban ban le ka tu ka kam shop ka badon siti support rehab te gidon gini ki Association of Drug Rehabilitation Council of Assam kadon kidon lu gini ki staff ki banapo ka MSJE baru kidon gini ki staff napo ka State Anti Drugs and Prohibition te don bok bakitu ki beteri hang turu ki dei ki beriu ki belayai lengba kelenti ku bayai mangi tanga phone ya ki udon wei bekerteng manas nga phone yo ong pe kidon gini ki jingjia nga peni lu ka wei kadur ka ba ngan sa ya pi kitu ki dur jong ki khna jongi ki basa bom hakatu ka rehab ki basa bom lengkhuj hi tharai ka bah ba pin peni khnang ba kiwi ru ki basa le kum to kin wan chakmat bat ru ba ki breu kin tip ba katu ka rehab ba ki khun jong ki sabu kam de ka rehab ka bolong safe te ngala tho shaki te bat ki la shim action te menne kadon ka jinglej surprise visit ka jongki siapo ka tu ka rehab bat ka kentin hi ka bangayo anapo ka Assam Drug Rehabilitation Council bat nakini ki MSDA ste ki ong be let's say most probably baru artali ki rehab kin shakhang te kalong ka ka ba kalong ka basngusi bangi hab bandu arngut ki mensiem henry nga kermen pat na ka jingjia jong kitu ki arsian ngi kum ka jela ngi kum ki batre hakani bante lakam kini ka jingdi ngila man perkhat pada ka we galenti ke namar ba hakani ka jingkwa kloi jongi hakini ki jing bamla ban ya trailang kini ki rukom tre jongi hajaka bi khna kin kala ki poi man sthie ki yap man ki je man ki ke basngusi te kalong lu ke basngusi hi tamba kuman chuong hi kum ki jong ba arup pasa ngi ban khmi ha ken namar kidon ki beri besim kabu hakajing trailang bat ka emlang salang bat ka sarkar ngi tharai ngi deban ai kti kamon kti kadiang namar ban suya kedo kti hi para mangi ngi jot mangi hi para khasi ngi shur mangi hi para khasi usim kabu udkhar kini ki pisa ba kini khna ki pulut kanu eng inda penon kamban penrung hapo ka jela ka jongi kolong ta kadaw haban ya hakajaka bangin ya kawang mau kawang kti para mangi ki khasi seni kan klade ka poreng ngi ban trailang namar sisin barep kelengka ka bahe umok hiu don kam ka white don kam tingi dei banis tu la ka dong ka jong ka duty mansu ya keno iwe nga tharai mpoi se eru ka de ka por yangi banlong sha ta ka imlang salang ka badon buram ka batip ya ki kha ki man ka batip ya ka buram lu kumno bangin buram para brio namar kani ka jingle jongi si shahi kan suwan ra bitang ka ka bos nosi ke hoi ki la one verify mane napo ka Assam Drug Rehabilitation Council te ki ai let kum ba arpho lai phongut
te kitu ki rehab ka Alive Again Rehabilitation Center ru ha ka jing kren jonga batu member jongka Assam Drug Rehabilitation Council uang ba kila admit kadon ru ka jing tho ba kila admit ba ka tu ka jingle ka de hapo ka center ka jongki hiru baru ki admit ba kitu ki kena laingut ki de ki kena khasi jongi ki besa bom hadu banda flare hadu banda yo teteng ong ba wadu nong peniap beriu nong rape ru sarai hapo jail sya bom pi kum tu te kitu ki dur ngin sa ai pi tengah kuak ba pin i ba kai jing sale ki kena khasi jongi hapo ka ni jing hapo ka jik jak hapo ka jing sumar jong ni uba arup ta kumba yong jeri ru ngatrai ka seng kim tip ya ka true colors jong ni ubriu kai ni ubriu de tang dalal u khlam trei na menta ka emlang salang trei tang bon rus pa ila de kai tengah kerpat ku mi ka seng lu ka bapet ya kani kiri ban kwi ba yu ubriu syaban pa na marngi la trei na du arhajar nyo arhajar pra hakini ki kam te long ban sim kabu pat da kamen siam jong kibriu tolong kalong ke ka bas ngosi ta daw ngi ban khmi mai kibriu nama jikuru de hi we ban pedeng jongi ude hi u drug adik kumi hi te le se kalenti jong u ban kamai pisa le se ka yalam no dukumai te mlele ta magani jing sisa kala pau menta tingi sukerman banang ni kan don be no astang ka jing bah kan ba khna jongi ginyo asya jing suma ngi hi yela ding hapo ka mane hi ngi kren ba kani kamde ban penlong ka ban pendu men siam yangi nomor kumong menehi ki bahayeng kitip hoi lese ki lech hospital ki shim mi to ka mediam ki hak jing tip ka jongki hi ki la shim ki la kum ki bahayeng ti la shim ti ka mediam ma tamba ka basusi ka long ba ki klem wat bini apat ken ba GIU ki bale ki yap nomor ba kat kum ka jing tip jongi ki to khna ki la don ki sausan banai sete ka medical history na du porung ngam tarai bakin don namar na kajing itu kini kena umdon doktor nurse counselor te kalong ba lengo ba sausan bana yu kena lele sendiri surung khat uyap no te ka hakawai kaliang ka pendu mensiam tambah hakawai kaliang ka ai mensiam lu yangi bangin trei ba ngangam benyi gitu ki bahiyeng namar wat da ki bahiyeng jongaru trai ngan dayap manga ubadi drugs trai kinuman ni kamat maniale ke hok ke jonga mo te ubri ubusudi be bero serta ubusi di drugs bu penjenjar hayeng mentali la yap wan penjenjar so kan ni manuhi pi ban sim namar ki bahiyeng lu ngasuthu mentally ru kala kila thate uni tang nam ta uni ngin je kini ki te ngam benyi ki bahiyeng ngasuthu ke situation jongki tangba ka na kajing don lang ba kitu ki perlok na Assam na kajing tokit ke jongki bad kajing lek ke jongki ngi ai kuble yaki bang lala ban yo pa kajing sisa kan ki dor ngin ai pi ngin sa ai ru kini ki ngi kermen ru bakini ki longyeng jongki ni ki khna ru kin mewan sakmat kitu ki basa diman pisa ni uba arup pasa te ki khna ki bara ki don dang don chu ki khna ki bayap damam yang kajing sumar ki bayap no da katibi on dala poison ni ki bon ki khna ki badon hepatitis C ki yo liver complication ki bon ki khna ki bah kajing sumar jong ni uba arup pasa ki la yo bon complication ki la sang bon ki brio ki ba phone ngi tharai ru baleng ba kani ka pathai kubor ka ba piwan mo na tharai ba kiwi ba hieng ru kin yo man sim manwan chakmat ken kumong ngi don kam ki jing trelang ban yo ki jing khia ban chu nga tengah ngej baik namar nga yala dia hinga jam baik ke jingit ngalaj na kani ke ru ke jingit tekani hingi de ban ai ke jingit ba ke jingit sungtho jingmut man syu kawang kti para mangi him poi se ru ngi jot para mangi te kadau nga kerpat ru gitu kiba kwa banwan rekin tip lenti kumno banwan so bhawan chkmat ngi don mangi ngin namong ba ngi don hangni ban yale persya inoi nuru mde ngiwan hangni ban khnang ban namar katus nam ngi along ki adik ki brio kinum kimdan hiru ki beri ki ban perkhat baki kena badi kiat ki kena badi drug si balangop hakni ke jingkerni ki ban ai ke basai so ngi kwa ban ai biang pat ya ke imlang salang kamtam ke imlang salang kum kesnong jonga ke baladon rengkat ban nga haki lenti ya ki jonga te kum kini kena ru ki kwa ban kela ki kwa ban long kita ki so na mata ke imlang salang ken lengba ke jingjia jongki bakin manra ai ke jingba na perkhat ru ka long ke ba ke bastanat baru haju ke por ke basongsi hi bangi do arngot ki mensiam kan Ti ngaruh lah so buat ki feedback na po ki kena jungi ki belami na tu hari kan te ke ka belong ka ba konsumsi bhai ni namar ki buat ki kena jungi ki lech pogo ti konsuman ndera mere beran jipang sisin ba gidan ke jipang teng hap sumar te menta ki lech te sumar menta syong ki mi pa ma ka jingmo jim rakha ki buat ki mi pa ma ki bo shi ki khoni rehab te ki lawan rehab ki i khon basmail ki pun bela sai bela pelung bela healthy mah
mentah cara men iya katu ka picture ki ida kamen yap terdekat vi no mental torture ma ya ki bhayeng basam tede ki mong ba bari mentan ba itu ki mi ki pa ki ma tu pa ban wan smat o ni su tho ni respect decision jong ki mi paru ba kumbang ba bari ba adik la penjenjar bodi lo dinjar podang em lo penjenjar mentau layak lo no ki nang pa ba khle mana di email dari bhayeng basam jong aru try kena kembali make by long respect the decision but the most saddest part but kini kena kile treatment ki yap and mde tang kini ki bona ki we dan we perlu jonga tang sonam utaru ya tuberculosis kita ki make pa kita ri kem ko an wan khmat they will still respect the decision ta ki bon so ki we ki bawan ki ona you hepatitis B you hepatitis C HIV udawai rumbiang at least feel boy kena for treatment pekinya ke medical history dah udah nam hepatitis B udah nam hepatitis C treatment fi ana treatment fi penyon am tengah bana be ki kena jungi shene ki yong ba dawai mio kapisa ber mana bana ni yang pale nimben ya tajing sumar e jono jono simple abu yo kena flash me yo kena akhti long penbiang ka bam penbiang ka di aga counseling penkendu ki doktor pendu ki kita ki badan kam traumatize kam tak le penbiang ki susah chu kena long mari blang long mari masih utu brio bapnya itu rehab udah ada ira dero laya yang bak nu kajing torture when it comes to addiction wari masuk thu am reda mu uru masuk thu yang ki brio ki bajinja temu pakai masuk thu ini kajing kelima ko abo ba sin bo inu kena po rehab aging ke treatment mende tang ka treatment kamat tahun tu le ke treatment mat lumiot spiritually naikkan mentally naikkan hira at least fokus ini gitu mah nomor kenang ba dalawan tu kena unyo kanya trajing em kabaki kimi pagi terang no kimi pamene no adan wi phone ikong wang dan wi ikong na tu kaju treatment ni ngam ka mi keteng te ikong yong ba kidney ula feel ta kena ma blood dialysis bit bentang ni wana ni mi shakmat nimde na kajing bisni nimde na kajing bisni na kajing yuino normal ni mi ani na mar kini azang wan ni complain tangi mi shakmat ke ga man long ni yangi nongi de jai bring masa stigmatize masa discriminate kat sabaya mentah hau brio baik penyat rehab bude recovering addict de hau urung ni sat chale umnira shi kan lama kita kisang ki ba per ba pa di kena rehab hoi ka jing thumbu ka jing thrang joki kede kon pungwa rai jing pha hende han to center jayo ta yang bo jing live te tang katai te ka kubor makawai mde tanya ka rehab center jong barop ikiwe baro kita na po gotiru sim labo inu kena please again kali ka proper treatment kin apa ya de baka physical mental and spiritual Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya